Ka video ka pyni ba wan poi une uwei u tiar phylla uba ym lah ban mutdur ba u dei nangne napoh pyrthei. Kane ka jingjia ka la jia mynshem taïew hapoh kata ka beach kaba don hapoh ka ri Japan. Ki nongshong shnong jong ka ri Japan kim lah shuh ban sngewthuh bad ki la ong ba ki sngewsih ba ka ri Japan ka dei ka ri kaba khah khah ki jingwan jia sniew, khah khah ka jingwan poi jong ki tiar kiba sniew hapoh ka ri Japan. Na ka liang jong ki pulit jong ka ri Japan, jong kata ka nongbah Hamamatsu, ki la ong mar ïa tip shaphang jong une u tiar phylla uba la wan poi hapoh kata ka beach. Ki pulit jong ka ri Japan ki la wan ban tur beit beit sha kata ka jaka ban leh ïa kiba donkam. Na ka liang jong ki pulit jong ka ri Japan ki la ïathuh ba une u nar uba pyllun u don ïa ka jingïar kaba haduh 1 mitar shiteng. Bad ki pulit jong ka ri Japan ruh ki la X-ray ïa utei u nar bad ki shem ba utei u nar um don ei ei shapoh ruh bad u long thliew beit. Hynrei na ka liang jong ki paidbah ki la ong ba une u nar lehse un lah ban dei uta u kynjai UFO lane uta u unidentified flying object ba la wan ban poi ruma hapoh katei ka beach. Bad na ka liang jong ki pulit jong ka ri Japan ki la suba ba une u nar un ym dei kumba ki paidbah ki la thmu. Bad na ka liang jong ki pulit jong ka ri Japan ki la ong ba une u nar un lah ban dei u nar uba la phah napoh ka ri North Korea lane napoh ka ri China. Bad mynta ka jingtohkit halor une u nar ka dang ïaid beit shakhmat.